Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka jing jong Kenedy kongsit halor ka jing kenok penyap yo hybrid Kyrshan bor karmodai kala stang ban penmi ru ya ki jing kali ki bakia halor ka jingja bat yo tam ya ka metiap jong kalit kong Eilang pawa habring ka jing kenok badan ka jingiadei habring U Kenedy bat ka kong Eilang ka iing ka shem jong ka kong Eilang kala mi syakmat ban pensyai bakim dan kanu ka jingtip ne jingiadei bat uta Bri U ka paratra jong ka kong Eilang pawa kala pensyai bah ka arpau tri jong leber ajar pun riu ka henmen jong ka kala mi na ying ka badan hanong thamai lau jin riu ha ka por basau beji jan mit ban lek kai she ying ki bah ying renja ha ar koloni ndai na du ka te ka por ka kong Eilang kam shim la poi shu she ying ni ban yo kanu ka jingtip halor jong ka para kala ong ba na mar ka kong Eilang kam shim la wan pai kila lek ujar mador sa thana renja ban pentip ya ka jingja jong ka hakajuk ko por ka kmi jong Kenedy kongsit kalapan pau bau khun jong ka Kenedy kongsit ulawan yalam ya ka kan thei sha phalaw ying hakawi ka mit nrei ka kmi kam sim la pej ni ithu la ka dei ka kong Eilang phawan em namar hakni ka por kadang snobitar palat yu ka kmi Kenedy kala penshai shu bau khun jong ka ulami bran na ying hakatu ka mit khem dei thu shunu le nadu bajia kani ka jingja Kenedy sim la sa shu hayeng bat ka kmi kalapan pau bau Kenedy nang yo thia shu man la kamit